Arngut kiba jylla ki bedai ki nongniah ba nongbud jong kawei ka trok ke dohkha kila shah bat aki Samla ka thaiñ Nongpoh halor ka jingdonkti ke jongki ban Bret pathar ke JAKHLIA Harud ka Surok ba National Highway 6 ha ka khlaw Umling Ri Bhoi district kini ki Arngut kiba jylla ki bla shah bat ba shah IT no ki bor pulit ke Nongpoh police station kini ki branya ka trok ke dohkha ka badanu number AP lai nyo TJ Lai pra sau khandai barkini ki Briew ki deg blawan mat penha bi ki dohkha shanong ba shilong hindai glawan phai pat bar ki JAKHLIA baro ya ki balat mu wan penha Harud ka Surok ba kini ki Samla ki bayo ba kini ki Briew ki barang Bret ki te ki JAKHLIA ki bakintup yo Samla balawan marwen bar ugram dor nongtri kilai thu bi kidang ya lenti ne ka te ki Surok ba bar hamar ba poi ka te ki jaka kila lapan ba ne ka trok bar ki Briew ki barang Bret ki JAKHLIA ki ba mi na ka jingket ki dohkha kila pen pauru ke jing sokhia ke bajur halor ke jing nang mi ki Briew ki bampi kiri ke khoi ke suba jo ke mai mariang bar ki baju Bret pathar ki JAKHLIA ba pher ki belaru ban khata ka koi ka khia jong ki pai ba namar ki iutung ke bashir khei ba nakaliang kini ki Samla kila kerpat ru ki bor ki bedai pej bagen pej ngor kum kini ki Briew ki bajumlen ban Bret pathar ki JAKHLIA ha ki rod shnang bar ki rod Surok bar kum juru ban pinchi tom da ka bating kat kum ki kendon an Ati kata nila bat itu bat insa itu bagi sab yang hari bagi lapan bat ni kuat bat yang ini insa bat ni nak kalian kejongi kili beli ati nak ai kata bat nak ai kata ba me Bret ini di Jaboh jaban yang ni maupun Jaboh yang ni ka jylla kejongi maupun Jaboh yang ni ka distrik kejongi kumta jylla ong ba adun bagi lawan thap wan onlut di dohkha na po selong ke kini ki nong thit dohkha na po selong ki ong ba ki klik Bret rak eu nyut eu suntok eu skum keba ba thak dohkha klik rak biang station lepen phai biang le phai biang haba milik phai sithi ki rak Bret ini hano no ka ka ba me ko Bret ki om lele ki om lele te ya kene bar khot de dam ba ka jing betha jong kini ki nong thit dohkha na silong kumta na kaliang ka jongi baju pek na ka pek perman nam ta ka khut ka suba kham tam e lada uneu jat sentok mune le bom juput bat pantang yu uro jenjar mar mentang re perbel eru pet sne satai te nakaliang ka jongi ngi dabu ka jing maham ka pateng ya kinong di dohkha nong thit dohkha bat ya ki trok ki bakit ikini ki jat ki kem kini ki jat JAKHLIA namar ba nak por yum julap mentang kasni re sni ba babok ngi bangilap ban yo bat ikini ki nong ya kini ki ba Jaboh ya ka Harud ka ne ba bat ni da maham ro ikiwe ro ki jat kali ke bakit kino ki JAKHLIA ki JAKHLIA kum ki bilor kini ki simen kitu ki powder simen ko Jaboh si lenter kena ke Surok ba ka jongi